The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mawïongrim near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa, create, inspire. The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck bad wireless charger, blind view monitor bad kiwei kiwei. Thik kum ki kali rem ha ka dor kaba jem, tang 4.6 lak. Just wow. Together we achieve, together we can fly. Reaching for the sky. ICFAI University, Meghalaya. Bad ïa ki briew kiba ïohi mynnin hapoh Dawki na ka liang ka Police Department, la wan pyndem hi hapoh Police Department. Shuwa ban poi ki dkhot ka Khasi Students Union Shillong Mihngi Circle, ki bar jylla kiba sait khiew sait tiar ha Wah Umkhrah ki la leit ban pyndem noh ïa lade sha ki pulit bad ïa kane la ïathuh da u President jong kane ka seng, u samla Banjoplang Dkhar, bad u la ong ba ki pulit ki la pyntip sha ka KSU ba kita ki briew ki la wan pyndem ïa lade. Ka KSU ka pynpaw ruh ka jingsngewkhia namar ba wat hadien ba la lap ïa ki kam be-aiñ, ki bor sorkar ki la pyntip sha ki ba kim lah shim rai ei ei halor kane. Bad kumta ka KSU ka la ong ba lada ki bor sorkar kim lah ban leh ei ei, ka KSU kan hap ban leh hi ïa kaba donkam bad kim dei ban kynnoh ba ki dei ki nongpynkulmar shnong. Kong shabe na ka liang KSU Shillong Mihngi Circle, namar ba viral ka video mynnin. Te na ka liang ka seng ngi la wan mih hangne ban peit ka jinglong ka jingman. Bad na ka liang ka seng ngi la bun jait ba don hangne hapoh. Ïa ba la ïa sa met sha palat. Naduh ba sah hangne ruh ba sa tungdan. Te na ka liang ka seng ngi trei ka lang napoh municipal, napoh ki city, bad ki department kiba don lang hangne. Te bad ki briew kiba ïohi mynnin hapoh Dawki na ka liang ka police department, la wan pyndem hi hapoh police department. Te ngi te kam ïoh complain. Te ka dei na kata hi tang dang sa wan mih. Ka jingngap jong ngi kum ka seng te kaba la ïa sa met palat shapoh, kaba la ïa shyrkhei haduh katta katta ba naduh ka jaka thiah, ka jaka dem, ka jaka bam, kaba la ïa jakhlia wat ban rung lynti ruh, kaba la ïa mas ba palat. Kane ka jaka ka la i kum ka ktem, kaba i kumba ka dei kawei na ki ktem kaba la i shyrkhei tam hapoh ka sorbah Shillong. Te ne department baroh ki la phah wan lut shane, naduh ka food safety, ka MUDA, ka wan ka municipal, ka wan ka excise, namar ka lap ka don jinglap ki kiad be-aiñ, ka wan ka police department, ka wan ka labour. Hynrei nga buh jingkylli pat ïa ka sorkar, namar haba nga kren ïa kine baroh, kine baroh ki ong ba kim lah ban shim decision ei ei ban khang ïa kane ka jaka kaba don hangne, ïa kane ka ktem. Lada kane ka jaka kim lah ban khang, ki jingkharoi kiba sniew ki nang mih. Hooid, ngi ïohi ba kita ki concerned authority batai ïa ngi ba ka don kata ka order jong ka ïing kashari ba don burom. Hynrei nga buh jingkylli pat ba hadien kine ki order jong ka ïing kashari ruh, kumno pat kine ki building ki nang tei, ki nang tei, kumno kine ki building ka nang mih. Nga buh ka jingkylli kum ïa kata ka masjid. Mynshuwa ki ong ba kata ka masjid ka don hapoh ka ïing kashari ba don burom. Hynrei kumno pat kata ka masjid pat mynta ka mih. Kine ki mynder kiba don hangne ba pynsah katkum ki dorkhie kiba phi la i, la i ka jingïasaitmet kiba ki sah hangne. Mano kine? Mano ban bah khlieh ïa kine? Ka jingïakren jong ka KSU na ka por sha ka por. Mynta nga kren ïa ki pulit, ki pulit ki ong kim lah ban khang. Kren ïa ki excise, ki excise ki ong kim lah ban khang. Ka MUDA kam lah ban leh. Mano pat ban leh ïa kine? Ynda ngi ngi lah shim ïa ki kti, ïa ka aiñ ïa ki kti pat, sa ong ba ngi pynkulmar shnong. Kata hi ka kyrwoh sha ka government kaba ngi buh. Mano ban bah khlieh ïa kine hangne? Ki don ki bar ri ba, ki bar jylla, ki dap kiba ngim ithuh ba sngewbha ma ngi, ki la ïa mih, ki la ïa phet noh. Nga lyngngoh pat de kawei ka long ba shuwa ba ngin poi ma ngi, ki pulit ki la don lypa hangne. Itynnad ba ki kloi ban ïada ïa ki mynder. Itynnad ba ki kloi ruh ban wan peit kot sla ynda ngi la poi hangne. Buh jingkylli ka police department ruh ba lada ka lah ban poi mynta ka sngi, Balei kam ju poi mynno mynno? Kata kawei kaba jingkylli kaba ngi buh. Ngin sa thoh sha baroh ki department concern bad ngan phah ka kyrwoh sha ka sorkar, ka kyrwoh kaba shai ba kine hi ki jingtei kiba be-aiñ hangne kiba sah ki briew, lada ka sorkar kam leh ei, ka seng kan sa shim hi la jong ki kamram. Bad ynda la shim ka seng, ba ju ong pyrshah ba ngi leh kino kino ki kam kiba be-aiñ. Phi don dukan marbam, ym dei? Kam pher la kaba rit, kaba phi die harud surok ne kaba heh, kum ki restaurant bad kiwei, ne phi shet ruti, shet cake bad kiwei kiwei, na ka bynta ka koit ka khiah jong ki paidbah nongbam nongdih. Bad ba phin ïoh ka jingshaniah na ki, phi donkam ban don da ka license kaba paka, kaba la ithuh da ka aiñ. Kata ka Food Safety and Standards Act 2006, lyngba ka section 31(1). Kam dei kaba eh ba phin ïoh ïa ka license. Phi lah ban apply ka online lyngba ka website fuscas.fssai.gov.in, da kaba phi hap ban upload ruh ïa ki kot ki sla ba donkam katkum ka jait jingkam jong phi. Phi lah ruh ban ïakynduh ïa ki designated officers lane food safety officers kiba don ha ka office treikam jong u lane ka District Medical and Health Officer ha baroh ki district kiba don ha Meghalaya. Lait noh tang ha East Khasi Hills, phi lah ban leit beit sha ka office treikam jong ki, ka Commissionerate of Food Safety kaba don ha Lower Lachumiere. Na ka bynta ka koit ka khiah ki nongbam nongdih, la wanrah sha phi da ka Commissionerate of Food Safety, Government of Meghalaya, bad ba la kyrshan da ka Food Safety and Standards Authority of India. Oh, ha da lut battery solar. Na dun ni khai di khan. Bei la tong soi nga ka dia pa ki sngi la chit ko. Ile mem yor ain kini khon me. Pai u pun class 10 u chong. Tang ka college stage snem yo. Le me stage snem le tang u kon bukan. Ti tu. Oh, this time. Phin ai wan ai bam sngi ai bam sngi ai te. Lo pait shuh. Families to that means. Bye. For a Hau yu snem, u poi ha khmat do, u te to u chan bor ryngkhlem. Bei, pass, ïoh first division ah. Ho, bei. Congratulations, Kong. Thank you, bei.